MYNSIEM kanamba JINGHIKAI kanamba kabasaw. Kanamba kabasaw. Tu
sakma endalango bat naduk sudaryang kapo tukmen ko Israel ula janwan Emmanuel Tuhan jingkwa ijat benriu benyateli jingmut kipriu pendamkannya bishni gondei wan rajing sokha kapethai tukmen ko Israel ula janwan Emmanuel Tuhan jingshai kabum cukur kuski rahok jingsat klangkut penshai kibaya imthala kibakari hajin Mawkhlam tukmen ko Israel ula janwan Emmanuel Tuhan kunong benriu isnei wan pelade Syaset bendi nong poplare awan pelai tua pensel tukmen ko Israel ula janwan Emmanuel Tuhan jua Israel wan sabat ni Emmanuel wan syongkuk pa syongduk ngopha Kusa pensem yaram yada tukmen ko Israel usabat ni Emmanuel Hagden pam do kun MYNSIEM bakut Amen. Uangelu Trai walam kubur Ka Maria Lapun MYNSIEM bakut. Kublai Ka Maria kabadap da Ka Jingngei Trai da mat pa la ka kuya pa na Jingkren bala ka kuya sok po jong pao JISU Ka Maria bakut kami jong blade wan ng mata jungi nong pop. Benda bakapor jungi ab jungi. Amen. ha kami ngalong ka syakri Trai Tukalong nga kumakatin jong mi. Kublai Ka Maria kabadap da Ka Jingngei Trai da mat pa la ka kuya pa na Jingkren bala ka kuya sok po jong pao JISU Ka Maria bakut kami jong blade wan ng mata jungi nong pop. Benda bakapor jungi ab jungi. Amen. bat kaktin kalawan ng do Patla syong sa bani. Kublai Ka Maria kabadap da Ka Jingngei Trai da mat pa la ka kuya pa na Jingkren bala ka kuya sok po jong pao JISU Maria bakut kami jong blade wan ng mata jungi nong pop. Benda bakapor jungi ab jungi. Amen. Dubai na kabanta jungi ganang kablay bakut Bagi ng mabili jingkular Chris. tungi Dubai ku try ni kapat imi to take jing a jong mi po do no jungi bangi berarti bejing ro Chris kun jong mi na ku bor jang la da jisash dam dengan na jungu in boy shubram jing pa tau ju Chris try jungi. Amen. Kabrum hok pa do kun MYNSIEM bakut Kumbaga lang ako miningkong kumjumenta barabor junong la junong. Amen. ngin shim jing Dubai step ka baar kasla ka basan nga mani yami kublay janga bang imi na do udunu janga baro nga sungu imi na mamulat hawya nga badamam pulong kastan nga badamam sumari nga mani minmi nga iti hami gi kam janga menta kasngi
Terap ing abali kamon jongmi babanang kamburom yami tu sumari ngana kapok banag jisliu baro Ka Jingngeit jongmi kalong barbor bana Ka Iing Ka Sem berkilok kijo jonga amin kuk pa jongi Babaling kalong bakoy kateng jumi Kalwan kay ma jumi kalong kamon jumi Akan daw babaling To ay yung dalang jumbang jing baralasmi Patama ingi kering kam jumi Kumbang rin mabigalas niyo Wala mini siya jimrisyo Andre kaladingi nagapasiyo amin ngangit haublik pabrong borbaro Unang tao ba rin magkakandaw Paraw Jesus Christ kung mamarway siyang Utray jungi Yabala po na MYNSIEM ako'y Yabala Ka Maria Theisotti Yabala siya lamin po Pontius Pilatus Asaan panay Yabala tabiu Ulayash kibayap Hakasing balay lumipat ni bayap Ulaki siya binang gusyos kuman blik pabrong borbaro Nang tawad pamisyari bimig bayap Nangit MYNSIEM ako'y Hakabalang katilik ako'y Hajing aslok kirikot Hajing mapihipo Hajing mipat kado Hajing imambam jikot amin kishipo tali ki hukum ublay ngalong utray ublay jongpi Kapaning kong pinomyo ikwipat kiblay nanga kabaar pinangkren thalay kateng utray ublay jongpi kabalay kanmaw pin sumarko yagasngi utray kabasaw pin gurom yalak pa badela kakmi kabasan pinom pinyam kabanriu pinom klip kabanyo pinom tu kabapra pinyang sakilam lere law para majan kabakandai pinamikwa ekatanga para majan jongpi kabashipo pinamikwa iki jong para majan kisantali ki hukum kabalang kabaningkong pinsumarko ikisi kibalabu papinyo banta kamas bukut hagasi utray hagasi kut baro kibalate kabaar pinraki kisi sha jingit bat kisi kendya kabalay pinplapop klemduna shisin shisnem papin bidyang dagabahok yaka Eucharist bakoy hapdeng kapor paskha kabasaw pin krisyan lemi kabalang katkum kaan bat kurukom kabasan pinampoy kapoy man dagabali rong leta masa hapdeng kipor balakhang kinyo tali ki sakramen kabaningkong kasakramen baptisma kabaar kasakramen jingpyniskem kabalay kasakramen bukutam kaduan kabasaw kasakramen jingpinisuk kabasan kasakramen jingpisle ikibapang kabanriyo kasakramen jinggatang lindo kabanyo kasakramen jinggatyo kurip kublay ko Maria kabarap na JINGHIKAI Trai damat pala kukuyo parang Jingkren bala kukuyo sok po jong pao JISU Ko Maria bukut kami jong blay duan mata chingi nampam Mantawa pro chingi chingi amin ko angal blay kanada jangai mi chingi jong pablo tam kalay nga to bishay to sumato yalam to shari nga amin ko danub ko tam JISU To isnayingi Ginshim ka number jingwai ka number kapanyo ka number kapanyo
MYNSIEM ka nambar jingwai ka nambar ka balai. Ka nambar ka balai. Kin pen hap slap ia wubahok bar kekindo kan pen mi u Nongstoin ko himen ko parang ngidon hagas niu Trai basau jong Ka Iing advent bad hakane ka tayauhi ngireke yakas ngik buram Christmas yakasika jangu Chris Banggila jan bad ka Jingkren Christmas. Banggila poi shagasngi kabasan jong ka novena Christmas. Bad ngidang duwai shirhem daga jingi ya utrai JISU. Penginang IT ha utrai yaga jingang nur jangi baro. Jingang nur jangi shimet jingang nur jang Ka Iing Ka Sem jangi. Nginang IT yaga jingang nur Jangga jinglong jangi jinglong kun jangu boleh. Bangin long ki kun ke bajanai ki bakui. Ni duairu naga benda ka jingtomo jang 60 lingdo. Badon ka jimpang investi Mary pale Balang Bad baro ki jingtomo jangki ni duai nagabinda don Mawkhlam pariyang barakega Sngi ka mindagasni ni duai nagabinda isnelli lamare balayo ya kam bakat batimai kum ka jingsngongu ya ubrle duai nagabinda Christine Carson Dio bandipio ka jingkoi jinghia bain kasu ka sai duai nagabinda ya liausing Adam Ni duai nagabinda rekistar Nongstoin ba indup yo yaga jingai ka jinggar ko baro haga jingim changki
Dap daga jingriu belai bat ka jingi do trai. Tongin angkot karpa dia trai ban wan shong sa hapo ka donur ka MYNSIEM jungi. Ha ker teng uppa baru kon baru MYNSIEM bakoi. Amen. Ka Jing'ai jango trai jangi JISU Christ. Bat ka jingi jango belai. Lem bat ka jingi sulap jango MYNSIEM bakoi. Kindon rengkat bat pi barra Rengkat biru. ko himmen ko para tongin sange sipol ban pan map naga benda kilai jangi nginang yos ngau naga jing pule ba utrai ublek ujit yaki kuon jango ban pen krau yaki kumbang yos ngau naga jing pule ban ningkong naga kitabus ba ar jangi Samuel utrai ublek ula pen krau ya usiam David badula kular ya wo ba ka nam ka buram kanum ja lanoru ba kalong ka nam ka buram kan ne shi junam lemba ki kuon ki siu ka jangu ko himman ko para ha ka bangi shimman dai kane ki yukherish ba kuit tongin nang kar phadi au trai ko trai pinne ya ka nam ka buram jangi nam ka buram jang Ka Iing Ka Sem jangi lemba ki kuon ki ti jangi lemba ki kuon ki siu jangi lemba kalawai kaba pernai jungi ayu trai unang shinti pura yangi ladang isno bangim biang haka jingim MYNSIEM jungi namar ki pop jungi namar ke jingthalat jungi namar ka jimbam biang jungi in sange shipor bankar padi au trai o nam pen kandang ya ka donur ka MYNSIEM jungi bangil long ki babit dor ban yakendu bad yamad ya trai haka ne ka yukherish bakoi ko trai JISU map igi pop jangi pen kuod yangi pen slay yangi dagas namba kardor jame bangin dupio ya ka bor ban kendait ya ka jinglam basniu nangi nga plam Au play manun bor baro. Badari hapi ko himmen ko para. Balari ko shibun badari chin perkan badari kitin badari kam badari chinle kalep daga chinle palachama daga chinle palachama daga chinle palakakau echama namar kata nagar padi ka Maria koi kabayaisa ka Theisottik yaki angen bagiri koi padiapi ko himmen ko para banduai na gabenda jana how try ublay jangi ublay badan bor baro ni sene yangi barandala map igi pop jangi unyalam yangi shaka jingim bam jekat Amen. Tongin niya duwai. Ni duwai nagabinda ki jing tumo shime jangi. Nagabinda ka jing roy MYNSIEM. Nagabinda ka jing ang nur ben yakindo mahkamat yaw trai. Hakanega Sngi buram Christmas. Nagabinda ka jing ban light na bahara ka jing sniu ka jimali inda sniu. Nagabinda ka laway kapapernay kum ikon samla. Nagabenda ka jingkoi jingkia. Nagabenda ka sukka saing jang ka jila jang.
koble kosiem bam jukut meuba yakatin ba omla shembang jame ka Theisottik batlem kala pediang lemba ka kubor jongu angel bat kaba kala long ka jaka shong blai la pendap ka daga jingshai jongu MYNSIEM bakuin ni karpa bamangi da ka babut ka nuksa jangka ngin baskem daga jingsneverit ka monjame da utai jangi JISU Kristo kon jame ubaim bat sansha rengka bat me haka jingelong kawe jongu MYNSIEM bakuin Uwe ublay, Genom la Genom. Amen. Ka Jingpuli nagi kita paar Samuel. Haba usim David ula syong hakaying la jong. Pat utrai ulai jingsuk ye na baro kinongshun kibadon saudong jong usim ula ong ha unathan unong ethu lupa hapet se nga shong ha kaying ding kedar henrei kasenduk uble ka shong ha kaying jan ti unathan ula ong ha usim ki le kat badon ha kadonot jong pi na mar utrai udon lembat pi henrei ha katahi kamit Kaketin utrai kalawan ha unathan. Kilet bat yathu ya usyakri jonga udabit. Kumni utrai uong. Hatu pinte kawe kayim pangansyong. Ngalasim yapi naga jaka bamplang. Naga jingsharai belang. Papindup lang usim halor kipa jonga ki Israel. Bat ngaladon lembat pi kat syaba pilet. Bat ngalapom yakin nongshun jong pi baro nakmat jong pi. Bat ngan saai nagabenta jong pi ka kerteng ka bakrau kum ka kerteng jong ki priu ki bakrau jong ka kendel bat ngan sa pintikana ka wei ka jaka nagabenta ki pa jonga ki Israel bat ngan sabu yaki hangta bat bakindup syong hala ka jaka bat bakinom sya pin satyashu bat kiriu dakat kinom pin jinjar syu yaki kum min syua naduk kapor panglatung ya kinong bishar halo ki pa chunga ki Israel pangan sa ai jingsuk ya pi na ginong shun jong pi nalor kata utrai ulapin banaha pi wa utrai un sapin long ya pi ka kurs iem enda ki Sngi jong pi kilakut pat pilathia pat ki kapa jong pi ngan sa kintiu sa ki khon jong pi uban sami na kamet jong pi pat ngan sapin skam ya ke hima jong ngan salong ukpa jong pat un salong ukhun jonga pada ka ying jong pi pat ka jinglong siem jong pi en sapin skam shi junam hakmat jonga ya ka khet jong pi en sapin ne shi junam ka ketin jong utrai Nismomo ya play Nakasam Prabhu Kandai kanam bajingwai news pa nyupusan Nakasam Prabhu Kandai kanam bajingwai news pa nyupusan ngindwai ka antifan gabaar long laker ku yuta bawa ha ka kerteng utra ngiker ku na utra Hallelujah
Ka Jingpuli na ka Chitiu Paulus Bakut, Shaki Kristan Harum, Kalnong Kanriu, Kat Kot Arpusan, Hadu Arpunyo. Ko para, ha uta ubala bat penskem yapi, Kat kum ka gospel jonga, bat ka Jingelap, ya JISU Kris. Kat kum ka Jingpen Pau, ya ka Jingmaya balak buri, nadu bam jukut. Henry, ya ka balapan pau menta, bada ka jinthok jong kinong ya thu lupa, lapan pau hakijat bin riu baro. Kat kum ka hukum jong ublay bam jukut. Knang, banwan lam ya ka jing kongo jong ka Jingngeit, ha uta ublay. Uba, tang ma uba stat, kan long ka burom, junom la junom, lingba JISU Kris, amin. Kaktian jong utray. Nismo ya Balang. Subayeng. Kami ngalong ka syakri utray, ay kanlong hanga kat kum kaktian jong pi. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai undon rengka batfim Ringkat Batpiru. ka jingpuli na ka gospel bakuit kat kum ulukas. Kaburam Hami Kutrai. Hakata kapo lapha iau angel Gabriel na ublay syakasnong ha Galilea kabakerteng Nazareth syakawe ka Theisottik balayate katin badu we ubryo ubakerteng u Joseph na ka Jait u David bad ka kerteng kata ka Theisottik kalalong ka Maria ulawan syaka bat ula ong kublay kabadap da ka Jingngei utrai udan batpi Henry kala kusalai jingmod ya kata ka jingong bat kala perkat kamudayu kata ka jing kublay tayangel ula ong haka wasyati ko Maria nabapila syam Jingngei bat ublay padha kami pensa pun hakpo jompi but pensa ka ukun but pensa ay kerteng iawu u JISU unsa lang ubakarao badan kot iawu ukun jongo bahaklitam bado trayo bele unai hawu ya ka kets u David upa jongu bad unsa sensyal ha lor Ka Iing u Jacob si junom bad ka hima jongu kanom kuchu ka Maria kala ong hawu angel kumno ke kani kalaban lom na bangam don utunga utawangel ula ong haka MYNSIEM bakuit unsa hiar halo jompi bad ka bor jongu bahakli tam kansa ka surngiu iapi namar kata ya ukun uba enka yansa kot ubakui ukun jong ublay hakami ka kur jampi ka Elizabeth makaru hala ka jinglong timmen kalapun ia ukun sinrang baduni ulang ubanay bahendriyu batkata ya kabalanyu kabalingki naba ha uble amdon eye kabamla balong bata Maria kalaong hakami ngalong ka syakri jang uble ay kan long hanga kat kumga ktin jampi markunda u angel ula leitno
Ka gospel jong utrai Ka Jingkren ku Chris Ko himen ko para PEIT ha utrai JISU Christ. Ngidon ha ka tayo basau jong ka ayom advent bad ngidon ha ka sngi utrai basau. Bad ha ka ne ka tayo hi ngi reke ya ka sngi ka jong Nongstoin chungi. Bad minin sngi baleng ila puson Shaphang Ka existential jingwan jong utrai. Man ka por utrai wan shangi bad na kermen bait pidakin mau ya kabang alahikai minin sngiu bale Shaphang lai tili ke jingwan jongu bale ha ka jingim chongi ngan batai shu bad ngidang yusnu ko himmen ko para na ka jimpule na ka kitab Samuel nongya tulupa ubale ula keren lemba u nongya tulupa Nathan hawu David but the katsiam jongu kan kuchu ka katsiam kalong ban senshar shi junom badu bale ula penskem yawu David bau lelong kun balaji jongu bale Badu bele ula pendekana hawul David ba ula long ubale ya kamon jengu hakamat badu bele usnobha yawu bad usnuru ya ka jingang nur jengu David ba ukwaman teno ya ka temple ba kuit na maru perkat ya lade pat usyang ha Ka Iing Ka Bapaka Henry nakabenda ubele omdon Ka Iing namar ya ka senduk jutang kalabu ha Ka Iing trap ukwaban bu ya ka senduk jutang ha Ka Iing Ka Bapaka ha ka temple kane kalong ka jingang nur jong David kadbaun Nathan ulawan syawu bunsin ko himmen ko para ngi baro ngi kip hapo jangi ya ka senduk jutang ya JISU Christ ya ka bor jong bale ban ngis nguturu habangi pusan Shaphang ka senduk jutang ka batte mai jongi ki bangi kalong ka Maria Theisotti ha ka senduk jutang ka bo ya JISU kullum JISU minda haba ka ketino bale ka kadaw hangi Shaphang ka senduk jutang kaya ka bangi deban ngabutu ngi wei pai weiru ngi deban kalalong ka senduk jutang but ngi deban ngau kordoru ya ka jingim jongi nginum laban shubuka yalate nginum laban shubret yalate shaka no ka jinglong ka basinio kamdame piki kon samla piki kena pinum laban kin po yalate namar pilong ki bakar do ngireban ngabuto yala ka kerdan ngireban ngabuto ya ka jingkar dor jong ka jingim jongi denaga baga da u David usiam David ula perkasani bha ula babe ula snusi khadbang adang shang ha Ka Iing paka ubele pat usang ha Ka Iing trap kane kalong ka jingor jong David badu trai ula yo ya ka jingor jong ula yasno ya ka jingor jong badu trai wang ko David wat lang ko salai ka katsiam jampi kanom kuchu utrai udeban pasiaw hangi wei pai weru kokon ka katsiam jampi kanom kuchu kolonggo mi utrai udeban peit yepi badu deban pasiaw happy ka katsiam jampi kanom kuchu ka kerdan jampi kanom kuchu ka MYNSIEM jampi kanom kuchu namar ngas ngubhayep kane ka deban long ka jingang nur jangi ngi deban duai bangin dup yusno ya kane ka jingkular jango bale ha ka jingim ka chongi badban pennor long ye kane ka jingkular ka jango bale u bale ula pa ya u angel Ka Maria u bale ula kular ya u David
Nangda ka jingkula jong ubale kadang urlang hakaba utrai ubale ula pa yau angel Shaphang Maria Ka Maria Theisotti ka kerteng jong Ka Maria Theisotti ka yang nagabenda kaye namar ngitip ya ka para jong Moses ka ai kerteng ya ka para jong Moses ka ai kerteng Miriam ka bamut Duriau bakatang yaki umat kebakatang balik kelai kerteng kumni namar haka por laka yaka Miriam usiem pero ula hukum yaka hukum ya baro ki pai di Israel bade ban penyap no ya baro ki kun shinrang jong ki Israel Bad kala don ka jing sausi palat hapadengi Israel namar ka hukum jango usiem fero. Bad hata por laka ya ka Miriam ka kon kende ka kami jango Moses lai kerteng ya ka Miriam namar pilawan ka haki umat bakatang jonggi pai di Israel namar kidang yam no namar kadon ga jingma ya ki kun shinrang jonggi pai di Israel barenda Moses ula yalam ya ki pai di Israel lemba ka duriya basau ula long nang yalam jonggi shinrang bad ka Miriam kala long ki nang yalam jonggi kindai yanda kila yai like ya ka duriya basau ka Miriam haka Hebrew Miriam la kala Shaphang Mariam kalalong kabadap da ka jingngait namar kila yoma ya ka jingngait jongo bale da ka ba ya light na ka ti jongo Pharaoh te ka Maria Theisotti habangi kot ya ka Mary ka Mariam ka ba mot kalalong kabadap da ka jingngait te na ka ba daw haba uangel utrai ula wanshaka lai kublai kumno ka Maria kabadap da ka jingngait Mariam ondeshu kabadap daki umat bakatang nama ka Mariam kalong ka samari jong ka jingang no jong ke pai di Israel baro bandup yo Messiah ka Maria Theisotti ka yam kum ka samari jong ka jingang no jong ke pai di Israel kibala duai kibala annot nagabenda shislem banyo ya Messiah Tenaga daw haka Syrian ngikot ya ka Maria Theisotti ka kende bad haka Latin ngikot ru ya ka awe kalalong ka kerteng markompong iwa iwa ladangi pule kompong kalalong awe if kalalong kadak ka shinjong ka jingiap awe kalalong ka dak ka shinjong ka jingim if lemba ka jim tamseneng jong ka kalawanra jingiap ka Maria Theisotti lemba ka jingko ngo jong ka kalawanra jingim naga benda ka perte menda ngilaptip ya ka if kala lepap kala tamseneng ya utrai sha ka if lapoy ka we angel Shaka yiu kalapoi uwe angel Shaka Maria Theisotti lapoi uwe angel kai ka jingya per jong kine ar ngut ki angel yau angel balapoi Shaka Maria Theisotti Shaka yiu kalalong u angel batamsneng ngilabanong angel ubala tamsneng ya ka hukum obule bad kilalong uksui upsei Wangel ulawan Shaka yiv kalalong wangel jongga jingia angel jongga jimpan shoy angel jongga pop angel jongga daka shing jongga jimbam kongu wangel ulawan Shaka Maria Theisotti kalalong angel uba kongu angel udpadon bor nakataka daw
uangelula penyetu yalade Shaphang Ka Maria Theisotti ngalong ka bor jongobale ngalong ka buram jongobale ngalong ka bor jongobale angel Gabriel habang yusno ya ka kerteng Gabriel ban ngide ban sngobutu kade ka bor jongobale messenger of God bavandra ya ka bor bat ka jingaye jongobale tena ka badam haba ka Maria Theisotti kala yusno ya ka jingko ble na u angel kala ngau kusalai jingmut kane kalong ka jinglong jong mallaki Theisottik mallaki Theisottik bona baro ki kon samla ba shong hangne pisnautu yakane ka jingkor dor jong ka jinglong soti ka jingang no jong ki jinglong soti kalong kin snow kindi haba one kat kine ka kubol kadon ka confusion ha ka jingmut jongki ka jingsno kulmar ha ka jingmut jongki namar pitip kamda me peki kinna kende kunjuru peki longkomi ha ka projing long samla haba tur ya ki shinran shawu ka don ka jingkende MYNSIEM kindiat happy kamda me pimtip ha ya ka jinglong jongki haba wan kindit kinsan ya umur yu shajan yapi lada pilai jingle haba pisang kali pidon kata ke jing snow kalong kumno ne ubur yu uba shang jan banga ne uba wajan banga don ne em kadon bad hang ne ka Maria Theisotti kala snow ya kene ka ju ke jing snow haba wangelu Trai ula wanai kublai ya ka kala kuslai jingmut bad kadon badno kadon marwe ha ka kamera jongka kadon marwe ha ka kamera jongka bad ngilaban mudut kadang duai kindit kinsan yu angel Trai wila wan pau haka bad ngitip angel udon ka bor namadai ublai wila payaka bad kala da angel wila dapda ka bor jong ublai bad ngemla banong lese angel ula pli ya ka jingkan ne ula pli ya ka jingangit ne ula shuwan room namar ngitip JISU haba ula one room shaka kamera shong ya ki apostol shimla pli ya ka jingkang ne jingangit udon ka bor ban yai lemba kino ki kinro te jar sob wangel ula wan yen hakama jongga badala ai kublai ka Maria ka badap da ka jingaye kala kende MYNSIEM lese kala snow kindi namar kala don marwe bad kane ka peni shai ka dar haka por jong ka jimpen bana u angel ka Maria kala don marwe kam shimla don renkat bad kino ki bruyu light no ubale bad ka jimpediang ya ka sain dur ka jong ubale ha ka jingim jong ka kala long ka jingarai marwe jimmen jur marwe omdon mano ba pen bor ya ka light no ya ka bor pen shai jong ubale habangi don ha ka jingduwai habangi don marwe habangi don ha ka sinda jong ubale hanga uble unsa wan pau hangi uble unsa pen pau ya ka jing maya jong ka hima ha ka jing jar omde happadeng ki jing huri hura ngi habanang ban pencar jar yalade ban yusngo ya ka jing pau jong uble ya ban yo ya ka jimpeni dak jong uble bonsin ngimjiyo ya kum kene kalat ne kum kene ka jingkurku namar ngim don por ban pinjar jar ya lada ngishong shipor shano ngise mobile phone namar ngim nang shuban pelut ya kapor lese ngitem jingruai ne ngiyalakai games bale ngikwa ban pelut ya kapor jongi ngim pats ngobutu ya ka jingkar dor ban pinjar jar ban snap yau bale kisamla ha kene ka jukka ba minda kim nang shuban pinjar jar yalade kisamla ha kene ka juk kiting ya ka silence kisnautan nat ya ka jinghuri hura ya ke sur jonge drum jazz music
rock music, sound everywhere, kis ngotanar. Lada pidon marwe, pitem ya ka jingruai, pin he ya ka sur jongi woofer, nangda pin shad bale, piting ya ka jingjar jar ya ka silence. Kadenium de, bale, kum kita ki jinglong, pinumla ban ya kendo, ya oblay. Omde tangi kon samla, Henry ki kinna, ya ke longo pa, ya ke longo mi. Lada pile, jingle, barabor pila ban yoi, ya ke earphone, ha ke score jumpi. We are afraid of silence. We are afraid of silence of God. We are afraid to be still. Ngiting ban shong jai jai, shong jar jar, bad ngikwa ban imbarabor ha ka jingkulmar. Lada omdon jingkulmar, ngi pinkulmar pinban. Lada ka Iing Ka Sem jongi, kayai rendi, upane, kekemine, kikon, ki Theisottik ban pinkulmar kung kita Ka Iing Ka Sem. Namar bale, ki yoi kayai bait, kayai rendi. Kane kade ka jinglong jong kane ka parte ka ba menda. Kung kane ka parte ka ba menda, wangel utrai wan ban pennetu hangi, ban penpau hangi, ya ka kubor ka ba kerpang, ba lemba jompa yensa wan ka ya ukun na ka katsiem udabe ba un wan ban ne junom shim wan ban sa shipor arpor Nongstoin wan ban sa shi junom ba ka porte bani we paiwe kane kalonga kubar baba kaba uangel utrai ula wan ban penpau ha Ka Maria menda ko himen ko para ngibaro ngilongki kun si por arpor ngilongki ba duai si por arpor ngilongki ba salia bonsin ban pendep ya ka jingduai jongi ngilongki ba salia ban tur sya ki yengkendang ka jangoi balai hendrengim salia ban pelut kai ka poda ki kanda naga benda ka rompong jong ka pertei kum kane ka jinglong utrai JISU upeni ya ka dakashin lada pikoloi ban pensngap jar lada pikoloi ban penjai jai lada pikoloi ban Theisottik lada pikoloi ban sensual ya baro ka sensualities ya ka jingkwa jong ka do unsawan ban shongsa bati ngiha banang ban tekam ya ka sensual pleasure ya ka jingkwa jong ka do jongi ya ka jingkwa jong kane ka perte ka ba kring ka ba yalam bakala ya ka jingim jongi iwai pa iwai ko himmen ko para kadbangidang puson ya ka jingkar dor jong ka jimpen bana ya wangel ya Ka Maria Theisotti ngide ban snaboto lemba ka jimpen bana jong wangel ya Ka Maria Theisotti ka kellalong lady of grace kala kellalong kendai badap da ka jingaye ka kendai ka badap da ka jingaye ngidon kam hakene ka juk ka kendai ka ba yidia ka jinglong soti ngidon kam hakene ka juk kishindrang ke badap da ka jinglong soti ngidon kam hakene ka juk tangki longome ke badap da ka jingaye ki longopa ke badap da ka jingaye ngidon kam hakene ka juk Dena marba ngim don ki samla ke badab da ka jinga e dena marba ngim don ke longome badab da ka jinga e dena marba ngim don ke longkupa ke badab da ka jinga e ka parte ka yai koru koram bad bon ke jingjenja ke jingjot bad ka jingya snam lada don ke longkupa badab da ka jinga e ha Ka Iing Ka Sem ki kon baro kin sastang ban bit ya ka jinga e na upa lada don ke longome badap da ka jingaye ki kon baro kin stang ban yo mad ya ka jingaye na ka kami lada don ki kon samala badap da ka jingaye Ka Iing Ka Sem hakim lan salang ki paralok ro kin stang ban bit ya ka jingaye jongo balai Nazareth don ki beriu ki keli
Kaya ke jingkerdor jong ke dasarat. Kalaban mi ayu na ke dasarat unatana yalula kelisha u pilit. Kasnong nasarat kalalong kasnong bapotam. Haka Israel. Baru ke beri ke peisha Jerusalem. Baru ke beri ke peisha Judah. But kikmelendi yansa mi unompenim na Jerusalem na Judea. Nasaras part kalalong kasnong jong ki baduk. Not standard people. Ni Kane standard. Danyam day. Manobadon standard. Ka standard jong ka jingim jongi kawan haba ngilong ki beri badap da ka jingai. Lada ki beriyo ki badap da ka jingai ki shong hakano kano ki ying ne hakano kano ka snong hangda ka don standard. Lada ki kon samala ki badan ka jingai ki badan ka jingki jingkuin ki ba yidia ubale lada ki stamban shong hakano kano ki lungi wa na kano ki rikenja hangda kata ka jaka kan kelalongga jaka badon standard. Minda pideben keli kokon samla bayid. Hato kadon standard name ya Ka Iing jonga shime. Ngashong ha Ka Iing jonga. Hadukat no kadon ga standard namar jonga. Mde namar jonga namar jompi baro. Namar ba pishong Ka Iing jompi hato don kano ka jingkala ya Ka Iing Ka Sem jompi. Namar ba pi lay jingle Ka Iing jong paralog hato hangdo kan kala ka standard haba Ka Maria Theisotti kabadap daga jingaye haba ka lay jingo ya ka rilun judaya Ka Iing jong Elizabeth hangdo ka standard jong ka jingim Ka Iing Ka Sem kala ka Elizabeth ka on nadu ka por ka Maria kalawan jingo yang ka standard jong Ka Iing Ka Sem kala hadukat no pilaban penkala ya ka standard jongki we na nga pendon kam ka team standard na marpi bara pisnotu kai ka jimut jong ka standard danom te pisnotu ni bara pidon kam ban puson ngalane yam ban penkala ya ka standard jong Ka Iing namar jonga namar ngalong ukon namar ngalong ka kon badap da ka jingaye jong Trai. Kane kade ka standard kaba uble u yamir nagabenda jong ibaro. Kane kade ka standard kaba ngide bandon. Omde na marba ngapong ya ka sopti ba remdor. Nganum laban yo standard. Lada ngapong ya ka jutti ba remdor. Ngam yo standard. Namar ba nga le ya ka hairstyle ha ka rukam kaba itenan ngam yo standard. Kine baro jing tala jonga pertai Henry kaya kaba konsan ya ka standard jonga donut jumpi ka standard jonga MYNSIEM jumpi ya ka rukam PM ya ka JINGIM kristan haba wangelu Trai ula Ka Maria Theisotti kamshim la yo mat ya JISU shwa ya wangel kalayim yaka hukum baka ain ka role jong Moses Hindris pa katlai tiliki ain jong Moses kalayim kalau mastamban yung mad yaw JISU hadin ka jingwan jong wangel kalapun kon kalapun JISU shua ya wangel ka Maria kalayim yaka jutam barim ngipan ngilong kikun ke bayim jutam batimai habayane jorbat Ka Maria Theisotti ngide balong come don't walk shwa ka jingwan wangel Ka Maria Theisotti come to yusno Shaphang JISU Henry mangipat ngilong ke bayusno man ka por man ka kelip ma ngilong ke bayong madia JISU te bale Kane ka standard jingim jongi come jukela balengit sakut kaju shikaju lese habayanu jorbat ka standard mensua lodon kato ka nongud ke longo pa badon hangne kilaban snabutu habalong kinna ngaladon laka jong ka standard
Minda enda la helasan ke standard haka jekaban kiu kalahiarno bale. Nama ngim pepang nengim persang banti jilliu ya ke jingai kabanga deben yo haka jingim jonga ngam shimla trishutom kadbanang he ngadas tang ban hiar penban ko himmen ko para ni don't come banwad ya kadau batan rai jong ka jingim jongi kabayalam penban yangi shaka jingjot shaka jingjaburam shaka jingsosi shaka duriyaw kaktam shaka jinglong jong ka duriyaw baktam kumbangala ong Miriam naka Miriam shaka Mariam ngidon kambanyay naka jinglong Eve shaka jinglong awe ngidon kambanyay ngideban kelalong ka duriyaw bakaman ngideban long kelalong ka duriyaw badap da ka jingaye ngideban long ki kon ke badap da ka bor jongo balay nginang duway hakane ka yukerish bakoy bandup yo ya ka standard jongo balay haka jingim jongi habang idon ka standard bat ka jingaye jongo balay ujisu unsawan ka haka jingim jongi haka dono jongi haka MYNSIEM jongi haka jinglong jongi kapripela ki kama jompi ko Trai JISU pendemayani bon sin ngilong gikun batam sneng bon sin kitur ya kiangel bam kongu hangi namar ka pop jongi pen kalai ka jingim jongi sya yau angel ba kongu ban manchingi ban wandra ya ka kubar baba ban kentiu ya ka standard jingim jongi kum kerstan bangin dup laban pediang yame haka jinglong do jinglong snam haka jingim jongi enya ro utrai JISU Christ Jinom la jinom amen. ko himen ko para tongin yang tongin plai ka jingei jongi bangin pendemai ka jingim jongi Ginshim kanamba jingruai kanamba lais pa nripuwe kanamba lais pa nripuwe ka Christmas kalajan tongin ya dua ya belai upa jongi
ban penkre ia ki kristan baro ban yo pediang ia vu Nagabentak pa bukho jungi ki bishop jungi kiling do bat ki katkes banda kilayo priang ya ukris hakdo nur jungki dag jing sngorit kumbala le kamaria kinla ban ailam yu hakilang rot blapin khamti hagjing sumar jongki tuan hiar ko trai jisu Tuan hiar ko trai JISU nagabentak rempai kristan jungi bau glai unang penkre ik do nur jungi banyo priang ya jisu hag Christmas kumbau la penkre ya upai Israel nagabentak jingwan jongu tuan hiar ko trai jisu Tuan hiar ko trai JISU nagabenta iway pa iway ningi kibapen kre eka Christmas dagba persyang ban syam ya kamon ublay nagabenta jongki dag jing sngurit baro kumbala le kamaria tuan hiar ko trai jisu Tuan hiar ko trai JISU manginum artatin ya ublay khamtam hakipor jing tunjuk dagba ngets kham ba unyai bak la kakular tuan hiar ko trai jisu Tuan hiar ko trai JISU nagabenta iway pa iway hagani kerempai kristan jungi bakin yo mat yak jingkmen bandon ya ujisu hagadonur jongki hagani kesngi buram Christmas bandangwan tuan hiar ko trai jisu Tuan hiar ko trai JISU Kopa ubaha bening mela penshisha ya ka jingbat kula jome da ka bapa ya ukun ba marway jome shangi kramban pelait imyangi bad me mela pengi yala ka jingstat haba ulawan longbriu nak po ka Maria Theisotti to yarap ingi banlong ki bayaine bad ki bastat shisha da ka balle barabor ya ka mon jome ha ka jingim jangi kumba le Ka Maria ipanya kene da ukare so try changin amen Subhasham Ginshim kanamba jingwai kanamba laispa nyupo kanamba laispa nyupo Lebar
Toya duai ko himen ko para baga jingkinia janga ba jampi kalong ka ba pediang hun ha ublei upa ba don bor ba ro tu trai ni jingnya ni jongpi na bata jiro ro ka ten jong ka jingtoi ni da balang ko jong ba ro ko we the PEIT ko trai ngi karpat ya ka jingkinia ba ken saitam ba da ka ba yo benda ha ka ne ka jingmaya inyo pediang ya ke jinga e ki ba ngila ap khemelendi but Yakuba ngitnge ban kermen da ukeris utrai jangim amen utrai undon rengkat bat pim ringkat bapi token kiu yala ki donyor Ngigim te ki shau trai tongin aingu ya utrai ublei jangim ka shong bat kadai JISU kalong kabadai bat kaba shanghok kadeti jangi bat ka JINGPYNIM yangi hamal la ka par bat ka jaka banaingo yame ko kenrat ko pa ba koin ko blei ba dan bor ba bam jikut lemba utrai jangi o JISU Christ namar ki jingya tulu pa jong baro ki prophet ke tew shawu ka kami basoti kala kami linti yawu da ka jingi bamla shempang uyanis baptist ula ruai ia ka jingwan jengu badu la kadau iawu haba uwan dei daga jinga e jengu bangila yo kemen lupa haga jingmaya janga jingka iawu bakunda un shem yangi kiba sharai haga jingduai bat kiba kemen haga jinga ro iawu bakunda renggat bat ki angel bat ki arkengel ki kets em bat ki hima bat baru ki pai berlin bat ki bo janga bening ngi ruai haga jingruai ya ro yame kadba kalam sange ngi pen bana ko himen ko para ngila po ya ka benda ka ba kong san e jong yu kirish ba kuit por ka ba kendang tam por ka ba kerkutam por ka ba pelatam duai na do ka dono ba utrayun ka ta ye pi ba ro rengkat ba duni upu bat kawai ya ke jimpang ya ke jing shitom ke jing ang nur jambi ke jing talot jambi ke jing sausi jambi ya ke jimmalin basniyo jambi baro aiti hau trai but duai na do ka dono ka trai le kamperlah ke jingim janga nga ko benyo biang ya ka standard kum ka Maria Theisotti badap da ka jingai batrishtom naga benda ka jingai batrang ya ka jingai bat ka bor ka itiar jambi JISU melong bakuit ko trai katemei jong ka jingkoit barom namar kata ngikir padyami ta pen kuit pen kandang yakini ki jing terwajang da ka pa ya MYNSIEM jame kum ga unje halo janki bakindup ke lalong yangi kamet bakas nam jeng utrai jangi u JISU Christ
haka por bala de no yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jing sha shitom ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu balai halake senran u ong to shim bato bam na kane pi baro na mar kane ka long ka medjanga ya ka ba NIT na ka benda jompi Hakaju karukamenda halalaya bam ulashim ya kakuri bada kabaingu biang yame ulaya ka halake senran uong toshim batadi na kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutang bate mai bad bam jikut bad ya ka ben penmi naga ben da jumpi bad naga ben da ki babon ya ka ben map igipop to leya kane ban kan mau yanga kosnam bakar dor jango kris to pen kuit yangi to pen koi pen kia yangi to yada yangi na ubaman Ka Jingmaya jong Ka Jingngeit Ya Jing ya Jumi Gotran Ban Ikan Ya Ka Jing mi Pat Jong ni Aduh Namar kata nge ke bapen menda ya ka jingia bat ke jimmi pa jangu nge tarwa hame ko trai yo po janga jingim badia ka kuri janga JINGPYNIM nge daing waidem namar melanyu yangi ke babet banyang hakama jamme badban shakriya me da ka bas nge verit nge karpa dia me ba nge ke bayo benda hakamet batas nam okris nginlom ke bala penyatali kawai da MYNSIEM pynkoit takan mau ko Trai ka Balang jamme kabala priang ha satala ka parthai patta penjana ya ka ha ka jingi rengkat badu Francis uppa pynkoit jangi father ansem administrator janga diocese but baru kilingdo but kiriniam takan mau lemro ya ki himmen ki para shinrang ba kinde kibala yotia da ka ba kermen ya ka jimmi pa Badia baro ke bala kalat no ha ka jingisane jamme ta padiang yaki shaka jingshai ka kama jamme ta isne yangi barra ngi kar padiame kram bareng kha ba Maria Theisotti bakoi ka kami jamu bale u jasa bakoda korem janga ki apostol bakoi u Francis de Sales bakoi but baro ki rikoi ke bala pens no bhayame pateng la pateng ngindup lang ke babit banya ben dalem ha ka jingim bam jikut but bangin yaro but pendon buram yame da o kon jamme o JISU Christ davu lembadu bad havu kalong hame ublay upa badon board haka jingalang kave jong MYNSIEM bakhui barro kaburam bad ka jingero junom la junom Amen. Ko himmen ko para tangin duwai na do ka donut bangin du kanjo ya ka ju ka JINGHIKAI bat ka bor kum Ka Maria Theisotti ban pediang ya Nongstoin unang siuspa ha ka JINGIM ka jongi ko pa jongim Uga bening kalong bakoi ka teng chumi
Kanan kay ma jungi kanang kumon jungi akan lo kumahaning to ay ningka jumam jungi kabaragasi batma ini kringkam jungi kumani rumah ibalis ni berdalam ini syajin pensyur Indrai terlai ini nagabasiniu Terpelait yang ingin karpat ko trai na ke jing senior barra. Haga jing spon jamme, tai jing sub jing saing haga sni jami. Kram bada ka jing rap ka jing sne jamme. Ngilait bara bona ka po. Ban ngini jing dana ke jing jinjar barra. Kadba idang ap ke melen dia ka jing karmen bakoi. Ba ka jing wan pa jong nong penim jangi o JISU Christ. Namar kejungi kalong kehina, kejungi kebor kaburom, sinom lai sinom. Kotrai JISU Christ, mayu bala ong haki apostol jamme, kajing sungai happy, kajing sub janga nga ai happy. Wat peti ki pop jangi, Henry ya kajingai janga balang jamme, bad ha kajing spon jamme, tai hakai ya kajing sub, bad kajinget le kawe katkonga mon jamme. Mame ubaim, bad ubasensha, Jenom la jenom. Amen. Kajing sugutrai kandon barabor rengkat bat pim. Ringkat bapim. Da kajingid utrai tongin yaingu markeliam. Hakumi ukun lambara janga balai. Hakumi ubakitna ka pop janga partai. Sukito ki balakot shaga jing kawai jang ukun lambara. Kekendran ngam syong hau min rupo kaying jonga. Rai syong tang ketin magmansin jonga kan sakya. Kamet batas nam janga Chris kan rianga shaka jingim bam jikut.
JISU JISU Natrang yami Ha Jingngeit JISU JISU Natrang yami Ha Jingngeit Nan yai wat yami Na duka dono Nan yai wat yami Ablay Na ka pa. duka jingbo Ngits nongo yame nakabinda ka JINGPYNIM yagat saindur ka jame. Jingkren Ha kabamelap kuntiyo yagat kaslam jalo David lembau JISU Kristu Mesaya. Ngits nongo yame namar ka JINGHIKAI ya Ka Maria Theisotti kun ka kani jame. Ngits nongo yame nagabinda ka JINGPYNIM Shoin ya ka dono ka MYNSIEM jalo da ka JINGHIKAI Petrang ni karpad riti me hakene ka kelma bamenang pendap pat pensule yani ve payve da ka ju ka ta ka JINGHIKAI kabala Allah ya Ka Maria Theisotti bandang ka kuni chamo bal karpu karko karpang yani ka Trai yani ki kon samla karko kardo yani ki lambone lambata karko kardo yani ki kina bangiro nin pediang beram yau JISU yau kon jame ka jingim jani ko JISU be ini melong nong le kambela melong nong pynkoit pynkia melong nong ai bon melong basta melong nong silpa wan ka jingim jani wan ka jingpynot jani wan ka jingmong jani wan ka Jingkren jani wan ka JINGSHISHA jani wan ka Ka Iing Ka Sem jani wan ka JINGHIKAI jani wan ka kon ki jani wan ka Jingkren jani wan ka baro ki JINGSHISHA jani menam pynkoit pynkia yani menam pelai lo yani na baro ki pop na baro ki jingtala na baro ki jingtana kabata ya jingin ka jani karko kardo ya baro ki ke bashin banda ya kane ki yukri koi karko kardo ya baro ki bashin banda ya kane ka online mas karko kardo ya kane ki kon ke don hanne menta menam pens ka ya ki baro menam kane langa ki jame halo jagi vai menta ai ke nan yo JINGHIKAI ai ke nan yo jingi ai ke nan yo ya ke jingtengen ban bad ban shidai me ban nim rengka bad me ban nim ya ke standard Kristen ya ke standard jogi kon jame ban raya me kachbakinle hallelujah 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 karko ka Trai pensle ka Trai hallelujah ai body ni ka JISU pen gandang ni ka JISU thought mai ni ka JISU karko kardo ye ke bappa ni bachutam na pren jani ki batia pa hospital ki batia pa haye ki ba amdan gorsu haka met ka par jani JISU mena kindi buram ye ki ni kon bar ke ba duai hukama jame melda hallelujah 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 Tonginnya duai to sumar da ka JINGHIKAI blai a ka Trai ya kitu kiba me pendimai da ka JINGHIKAI baken jab bening kanamba ya kitu kiba snow kamen ha ki jingmaya jame men pen kamen yaki da ka JISU ka bashisha da o Chris o Trai jangim Amen o Trai undon rengka batim Ringka kapir no ya ka kli jampi karpadi ka jingar ko na o Trai to blay ba don bor ba bayisne o ba dap daga JINGHIKAI jongu pilangay haga jingwan bening kong jongu kun ba marwe jongu pati angud ya ka jingwan biang jongu on pen kuyepi daga jingpalang ka jingwan o Chris badon pen dap karhayepi daga jingar ko jongu Amen kadbapi dang ya lendi hakane ka jingim to on pelang epi ki bas ken haga JINGHIKAI ki ba kamen haga jingkarmen pat ki bas bon hagi kam isne Amen kunda yepi ki ba kamen daga jingri bole haga jingwan longdo jongu nong siespa en pendap kerhai daga bainam jonga jingim bam chekot haba unwan biang haka buram Amen baga jingar ko jongu bole ba dan bol baro uppa barukon
Baru MYNSIEM bakut kan hiar happy, bat kan sa bat pi si junom. Amen. Ya lesuk ban penbana ya ka kobar babha jang Trai da ka JINGIM ka JINGPYNIM. Ngi smongo yaw lay. Ko himen ko param ha ka por janmi ngidon ka jimene sakramen bad ka jingduai novena Christmas Henry Beje online. Bad ki tobaro ki balaban lay siya ki jingel seng siya ki imane snga baban lay. Kita ki bamla ki ba pangi ba shitam ki ba dar ki ba hap aka SOP snga ba pilaban PEIT lemba kanega channel ngin poi shapi ha Henry Beje janmi ublain kar koy pi baro MYNSIEM ka namba jingruai ka nambar ka bapra ka namba ka bapra Kabro mak pablo kun ma MYNSIEM makut Kumba kalalong hakapamili kong jubanta paragor chinom la chinom amen. kudanu khadam JISU To Sngi kangal bakir khut baro Wana banta chingi kumare ka kame jong jing smolam Wana banta chingi hatang pablo kun ma MYNSIEM makut amen. Enero yo Jesus Christ chinom la chinom amen.